Kane ka dei ka series kaba la ai kyrteng Can This Love Be Translated? Ka khana ka la sdang ha kaba la pyni ba ka dei ka sngi ba khadduh ba ring ïa ka show kaba la ai kyrteng Romantic Trip. Ka actress ka dei na Korea, kaba kyrteng ka Muhi, bad u actor pat u dei na Japan, u Hiro. Haba la kut ka jingring dur, u Hiro u la ong ei ei ïa ka Muhi, hynrei kam sngewthuh satia. Kumta u nongpynkylla ktien, u Hojin, u la batai ba u Hiro u ong ba u itynnad ïa ka Muhi. Nangta ka khana ka la ïaid sha ka shisnem mynshuwa, ha kaba u Hojin u dei u nongpynkylla ktien uba trei bad uwei u nong Korea ha Japan. Hapoh restaurant, ka actress Korea, ka Muhi, ka dang pyrshang ban pyndonkam ïa u ap pynkylla ktien, namar ba kam sngewthuh ïa ka ktien Japan. U Hojin u la sngewthuh ba ka dei ka Korea, kumta u la wan shong hajan jong ka. Hynrei ha kata ka por, u khunlung jong ki nong Italy um ïahap met bad ki jingbam, ha kaba u la kem pang. U Hojin u la sngewthuh ïa ka ktien Italy, ha kaba u la rah ita i khyllung bad ong ïa ka Muhi ba kan peit ïa ka pla jong u. U la mareh ha ryngkat ita i khunlung ban poi sha ambulance. Hadien kane, u Hojin u la wan biang ha restaurant, ha kaba ka Muhi ka la ai nia ïa kata ka trai dukan, namar ba u lok jong ka u dei u samla rim jong ka Muhi. Kata ka briew ka la ong ba ka la armet, hynrei u kpa jong ita i khyllung um dei satia u samla jong ka Muhi, hynrei u dei u lok rim jong ka. Kata ka briew ka la ong ruh ba ka Muhi ka lah ban ïadon ryngkat biang bad u lok jong ka, hynrei ka Muhi kam mon shuh. Hadien kane, ka Muhi ka la ai khublei u Hojin ba u la ïarap ban pynkylla ktien na bynta jong ka. Nangta bor arngut ki la leit kai pyngngad, ha kaba ki la tip kham bha iwei iwei pat. U Hojin u la tip ba ka Muhi ka dei ka actress kaba dang ïaleh ban kiew. Kham hadien, la ïohi ba ka dei ka sngi ba khadduh ban ring dur ïa ka phlim thymmai, ha kaba ka Muhi ka la leh bha ha kane ka jingak. Nangta ka Muhi ka la ïeng hajrong ïing bad pynhap shapoh. Kyndit kyndit, u tyllai ba la teh u la dkut, ha kaba ka la hap na jrong ïing bad kam tip briew shuh. Hadien da ki bun bnai, ka Muhi ka la tip briew biang, ha kaba ki khubor ki la phriang stet shaphang jong ka. Ka phlim thymmai jong ka ka la hit ha kylleng ka pyrthei, ha kaba ka la paw nam. U Hojin pat u la tip shaphang ka nam jong ka lyngba ki khubor. Nangta u la wan phai biang sha South Korea, hadien ba u la pynlut por ha Japan kumba lai bnai ei ei. Katba u dang ïakren bad u driver, u la poi kynmaw ïa ka Muhi, ha kaba u la peit ïa ka online profile jong ka. Katba ka Muhi pat ka la paw nam, namar ka phlim thymmai jong ka ka la ïaid kylleng pyrthei na bynta ki event bad ki show bapher bapher. Khlem poi pyrkhat, haba ka la peit ïa la ka online profile, ka la ïoh 10 million followers. U Hojin u la tip ba ki briew ki la ïohi ïa ka dur jong u hapoh Instagram jong ka Muhi, namar ba ka la post ïa u. Ki la kylli hato ym dei ma u hapoh Instagram ID jong ka Muhi. Hynrei u Hojin u la kyntait bad ong ba um dei satia ma u. Ki la ong ba u la ïa ïeit samla bad ka ha ka por ba u don ha Japan. U Hojin u la kylli ïa uwei u briew hato dei shisha ma u ha Instagram jong ka Muhi. Uta u briew u la ong, hooid, tang ba ki nongwei kin ym ithuh satia ïa u. Ka Muhi ka la tip ba ïa ka yn sa shim interview da ki nongthoh khubor kiba na Singapore. Ka Muhi ka la ong ba kam nang ban kren English. Hynrei kata ka team member ka la ong ba ki la pynkhreh ïa u nongpynkylla ktien. Ha ka interview, ka Muhi ka la sngewlyngngoh ba u nongpynkylla ktien u dei pynban u Hojin. Ki la kylli ïa ka uei u briew uba ka la post ha Instagram ID jong ka. Ka Muhi ka la jubab ba u dei u briew uba la ïathuh lynti ïa ka bad u nang bha ïa ka ktien Japan. Hadien ka interview, ka Muhi bad u Hojin ki la rai ban leit bam hapoh restaurant. Hangta u la ong ha ka ba kan delete noh ïa ka dur kaba hapoh Instagram, namar ka la ïalam bakla bad um sngewtynnat satia. Ka Muhi ka la sngewsih halor kane, namar kata ka dur ka la ïoh bun like bad comment. Ka la ong ba lada ka delete kynsan, ki nongbud jong ka kin sa sngewthuh bakla ïa ka. Kham hadien, u manager jong ka Muhi, u Yong U, u la ong ha ka ba u Hojin u la wan ïoh ïa ka hapoh hospital ha ka por ba kam pat tip briew, por ba ka hap na jrong ïing. U Yong U u la ai ruh ha ka ïa ka card jong u Hojin. Ka Muhi ka la sngewthuh ba u Hojin u la ïarap ïa ka wat ha ka por ba kam pat paw nam ruh. Ka Muhi ka la kwah ban tip ïa ka briew kaba u Hojin u la ïakynduh ha ki por ba la leit noh. U manager jong ka u la shem bad ong ba ka kyrteng ka Jisun. Ha kane ka por, ka Muhi ka dang kren phone bad u Hojin. Kumta u la ïohsngew ïa kaei kaba u manager jong ka u la ong. Ka Muhi ka la leit sha ka jaka sah u Hojin ban pan map bad ïakren. U Hojin u la batai ha ka ba u la ïakynduh ïa ka Jisun ha ka por ba u leit shangkai marwei. U la ong ruh ba ki la kular ban ïashem biang, hynrei lehnohei, namar kham hadien u la shem ba ka dei ka samla jong u briew uba ïajan bad u. Baroh arngut ki la ïakren shaphang ki por ba la leit noh ha ka sien kaba nyngkong ba ki ïakynduh, bad hadien kane ka Muhi ka la leit noh. Nangta la ïohi ïa ka Muhi ba ka la wan ha ka jinglehkmen ïa ka International Film Festival kaba la long ha Tokyo. Baroh ki la risa ïa ka katba ka dang ïaid. Kyndit kyndit ka la ïohi ïa ka Dorami kaba dei ma ka hi kaba ak ha ka phlim The Quiet Woman. Ka Dorami ka la khynñiat ïa ka, hynrei u hero u la bat ïa ka. U hero u dei u actor uban sa ak lang bad ka ha ka show kaba la ai kyrteng Romantic Trip. Kham hadien, ka Muhi ka la ïathuh ha u Hojin ba ka sngewpang. Kumta u la ïalam ïa ka sha u doktor. Da ka jingartatien ka la ïathuh ba ka la ïohi rnga ïa ka Dorami. Kane ka la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka. U doktor u la ai dawai ïa ka bad ong ba kan hap ban leh ïa ki test. Nangta la pyni ha ka por ba kham mynshuwa ha kaba ki bahaïing ki la wan hapoh hospital. Ki la pynpaw ba ka Muhi ka la pyndkut noh ïa ka jingïadei bad ki bahaïing. Kumta ki la ong ïa u doktor ba un ym khot shuh ïa ki. Ka khana ka la ïaid biang ha kaba mynta ha kaba u Hojin u la pynshlur ïa ka Muhi ba kan leit sha ka party. Hangta ki nongkyrshan ki la wan bad shon dur bad ka. Ka la ïakynduh ruh ïa u hero u ban sa ak lang bad ka ha ka romantic trip. Ki producer jong ka romantic trip ki la i bang ïa ka jingtbit jong u Hojin ha ki ktien bapher bapher. Kumta ki la tyrwa ha u ïa ka kam kum u nongpynkylla ktien na bynta ka Muhi bad u hero ha kaba ki la pynkhreh ban ring dur kylleng sawdong jong ka pyrthei. Ki la ong ha u ba dei ka Jisun kaba la pyntip shaphang jong u ïa ki. Ki la ong ruh ba ki la ïatrei lang bad ka Jisun. Nangta la ïohi ba baroh ki la poi ha Canada na bynta ban ring dur ïa ka romantic trip. Ha kata ka miet u Hojin bad ka Muhi ki la shang pyngngad habar jong ka hotel ba ki sah. U Hojin u la kylli hato ka Dorami ka dang pyntieng ne em ïa ka. Ka la ong hooid. U la ong ba ka ong kumno. Ka Muhi ka la ong ba ka ong ïa ka ba ka long kaba sngewsih bad ka nongrem. U Hojin u la ong ba kam dei satia ban ngeit ïa ka. Ka Muhi ka la mynjur. Kyndit kyndit u Hojin u la bat ïa ka kti jong ka bad mut ban ong ei ei, hynrei u Yong U uba dei u manager jong ka u la wan ha kaba ka la leit noh. Ha ka sngi kaba bud baroh ki la khreh ïa ki tiar ki tar ban sdang ring noh ïa kata ka show. Haba ka jingring dur ka la sdang, u hero u la ong ïa ka Muhi ba kan wad ïa u da kaba peit ïa ka balloon kaba u la pynher. Haba ka la shem ïa u, u hero u la sdang ban kren beiñ ïa ka phlim jong ka bad ong ïa ka da ka zombie. Hynrei u Hojin u la pynkylla jai jai ïa ki kyntien khnang ba kan ym ktah ïa ka Muhi. La i kumba u hero um mon satia ban ak lang bad ka Muhi. Haba ka la er ka la beh, u hero u la kyrjaw ïa la ki khmat bad ong ba ki pum pum ki la rung hapoh khmat jong u ha kaba um lah shuh ban bteng ban ak. Kumta u Hojin u la ïakren bad ka manager u hero, ka Nanami, khnang ba u hero un bteng biang ban ak. U Hojin u la song ïa ki jingbam Korean jong u Yong U bad ong ba un leit ïakynduh ïa u paralok. Ka Muhi ruh ka la wan lang bad u, hynrei u la leit noh marwei bad ïakynduh ïa uwei u briew hapoh dukan coffee. Uta u briew u la ai u Hojin ïa ka envelope bad u Hojin pat u la ai sngewbha ha u da ki jingbam Korean ba u la song. Ka Muhi pat ka la ïaid marwei ha kaba kyndit kyndit ka la ïohi ïa u hero. La ithuh ba um lei lei satia ha ki khmat. Ha kata ka khyllipmat ka Muhi ka la ïohi ringai biang ha kaba ka Dorami ka la wan sha ka. Ka Dorami ka la ong ki khmat jong u kim lei lei satia, hynrei u la lamler ïa phi. Ka la ai ha ka Muhi ïa u mawdohnud bad ong ba kan kawang ha ka khlieh jong u, hynrei ka Muhi kam shym ngeit satia ïa ka. Kham hadien u Hojin u la wan sha kamra u hero bad ai ha u ïa ka envelope kaba don ïa ki tiket ice hockey, ha kaba u hero u la mynjur ban bteng biang ïa ka jingring dur. Ka jingring dur ka long kaba jop ha kata ka sngi, kumta baroh ki la sngewkmen haba ïohi ïa kane. Kham hadien u hero bad ka Muhi ki la bteng ban shoot ha kaba la ïohi ba ka Muhi ka la i kmen. Hadien ka jingring dur ka Muhi ka la wad ïa i sla kynbat, ynda ka la shem ka la kmen shikatdei eh. U hero bad u Hojin ruh ki la kmen haba ïohi ïa kane. Ha kata ka miet ka Muhi ka la ïoh jingtip ba u producer Kim u hap ban leit phai sha Korea namar ki katto katne ki kam ïing, hynrei la phah da kawei pat ka producer. Ha ka sngi kaba bud ym don shooting, kumta ka Muhi ka la ïadih ïabam bad u manager jong ka, u Yong U. Ka Muhi ha ka jingshisha ka la wan sha kamra jong ki ban ïoh pynlut por bad u Hojin, hynrei u Hojin u la leit noh sha jaka dih kot. Haba u Hojin u la wan phai, u la ïohi ba ka Muhi ka la deng ïa ki ïit khmat jong u, katba u Yong U pat u la samthiah namar ba u la dih. Haba ka la mih noh napoh kamra jong ki, u Hojin u la mih ban ai ha ka ïa ka phone jong ka bad shim noh ïa ka ïit khmat jong u. Haba u la mut ban rung biang shapoh, u la kynmaw ba u la kum ïeh ïa u shabi shapoh kamra, ha kaba ka Muhi ruh ka la kum ïeh ïa u shabi shapoh. Kumta baroh arngut ki la leit noh ha ka kamra shongkai. Ha ka sngi kaba bud ki la leit sha ïew ban thied katto katne ki jingdonkam. Kham hadien u Hojin u la jah lynti bad ka Muhi ka la wan ban wad ïa u. Haba ka la poi ha ka jaka ba u don, ka la ïohi ba u dang ïakren bad ka Jisun kaba dei ka producer ba thymmai. Haba ki dang wan phai da ka kali, ka Dorami ka la paw biang ha ka Muhi. Ka la ong ba ka la shukor ïa u Hojin da kaba buhrieh ïa ki shabi. Ka la ong ruh ba kan kylli ïa ka Jisun shaphang ka jingïathoh jong ka. Kumta ka Muhi ka la kylli ïa ka Jisun, ka jingïathoh jong ka ka dei ha ka taïew ban wan, balei pat ka wan bad ki ha Canada. Ka Jisun ka la ong ba ki donkam briew kyrkieh bad tang ma ka hi kaba dang lait por, ta ka daw ka sa wan. Ha ka por bym jam miet ka Jisun ka la pynithuh ïa lade ha baroh kiba don hangta. La pynpaw ruh ba ka Jisun kan sa ïathoh bad u Jinsuk uba dei u hynmen jong u Hojin. Ki la kylli mano pat ban wan ha ka jaka jong ka lada ka hap ban leit ïathoh. Ka Jisun ka la ong ba kan sah bad ki haduh ban da kut ka jingring dur hapoh Canada. Baroh ki la sngew haba ïohsngew ïa kane. Ka la ong ba ka dei tang ka jingïathoh kaba rit. Kumta ki lah ban pynjlan noh ïa ka jingïathoh jong ka. Kham hadien ka Muhi ka la kylli ïa u Hojin shaphang ka jingpynsangeh noh ïa ka jingïathoh jong ka Jisun. Kane ka la ïalam sha ka jingïania kaba markylliang ha kaba ka Muhi ka la leit noh. Ha kata ka miet u Hojin u la ïohsngew bad ka Muhi pat ka la ïam marwei hapoh kamra. Ha ka sngi kaba bud, baroh ki la leit shabar na ka shnong ban ring dur ha ka por miet, ba ïohi ïa ka jingshai ba phylla ha sahit bneng. Haba ki la poi ha ka jaka ba ki la thmu, ka Jisun ka la ong ba ka Nanani kan sa ïarap ban pynkylla ktien mynta ka sngi, namar ba ka kali ba u Hojin u shong ka la accident. Ka la ong ruh ym don step ba mynsaw, hynrei kin sa kham slem ban poi hangne. Ka Muhi ka la sngew lyngngoh haba ïohsngew ïa kane, bad ong ba dei na ka daw jong ka. Ka la poi 1 baje, hynrei kim shym ïohi satia ïa ka jingshai ha suiñ bneng. Baroh ki la isngewsih haba ïohi ïa kane. Ka Muhi ka la text ïa u Hojin, bad hadien katto katne u la reply ïa ka. Ki la ïakynduh shabar. Hangta ka Muhi ka la pan map ïa u namar ba ka la kum tim ïa u. Tang ba u Hojin u la ong ba kam dei satia ka jingbakla jong ka. Ha kata ka khyllipmat ki la ïohi ïa ka jingshai ba phylla ha sahit bneng, ha kaba baroh arngut ki la kmen. Ka Muhi ka la ong ba ka la bret lut ïa ki kynbat ba ka la wad shitom. Tang ba u Hojin u la sei ïa iwei ba u la song bha bad ai ha ka. U la sei ruh sa iwei i kynbat bad ong ba u la shem ha ka por ba jia ka accident. Haba ïohi ïa kane, ka Muhi ka la kmen bad ong ba ka jingkwah jong ki ka la urlong. Hadien kane, u Hojin u la leit buh ïa ka Muhi habar ka hotel jong ka. Katba hapoh camp pat, u Jinsuk u la phone ïa ka Jisun, hynrei kam shim satia. U ïong u u la ong, hato u la shet kylla ïa phi? Lada u la shet, wat ym leit shuh sha u. Hynrei haba ka la kren ïa u Jinsuk, ka la ong, ngam lah ban ïathuh bad phi, nga la shukor ïa phi, kumta wat phone shuh ïa nga. Kham hadien baroh ki la poi ha ka jaka ba ki mut ban ring dur, hynrei la khang ïa ka shipor. Kumta katba ki dang ap, u hero u la shon dur ïa ka Muhi, ha kaba ka la wan sha u. Ki la ïakren hynrei kim sngewthuh satia. Ka Muhi ka la ong ïa u ba un kren ha u translation app, ha kaba u la jan kylli hato ka sngewtynnat ne em ïa u. Kham hadien, u Hojin u la pyrshang ban ïalam ïa ka Muhi sha kshaid, hynrei ki la poi pynban ha ka pung. Hangta ki la ïakmen, ha kaba ka Muhi ka la doh ïa u. Ka la ong ba ka Dorami ka la ong ïa ka ba kan doh ïa u, ha kaba ka la leit noh na kata ka jaka da ka jingsngew lehraiñ. Ha ka por miet, baroh ki la lehkai ïa ka game, ha kaba baroh ki la rkhie da ka jingkmen. Ka Miss Cho ka la ong ïa u Hojin ba ka Jisun ka la ong ha ka ba u la itynnad ïano re ïano ha ka por ba kham mynshuwa. Haba ïohsngew ïa kane, u Hojin u la phai sha ka Jisun. Nangta ka Muhi ka la kren ai khublei ïa baroh bad ong ba kin sa ïashem biang ha Italy. Hapoh la ka kamra, ka Muhi ka la ïohi biang ïa ka Dorami hapoh TV, ha kaba ka la pynap pistol ïa u Hojin. La ïohi ruh ba ka Dorami ba dang rit ka la hap na jrong ïing. Ha ka sngi kaba bud, ka Muhi bad u manager jong ka, u ïong u, ki la khreh ban leit phai noh sha Korea. Khlem poi pyrkhat, u Hojin u la wan bad tyrwa ïa ka ba un leit buh ïa ka hapoh airport. Katba ki dang shong hapoh kali, u Hojin u la tem ïa ka jingrwai kaba u sngewtynnad. U la ïathuh ha ka ba u dei u nongrwai Canadian uba la paw bha. U la ïathuh ruh ba u la khie step namar um ïohthiah bha ha ka miet kaba la leit noh. Haba ka la poi ha airport, ka la ap ïa u ïong u. Kham hadien, u ïong u u la wan poi. U la pyntip ha ka ba ka Jisun ka la pynkut noh ïa ka jingïathoh, ha kaba ka la ïakhlad noh bad u Jinsuk. U la batai ruh ba u la ïohsngew ha ka por ba ka kren phone bad u Jinsuk. Haba ïohsngew ïa kane, ka Muhi ka la leit noh ban wad biang ïa u Hojin, namar ka tieng ïa un ïajan biang bad ka Jisun. Katba u Hojin pat u dang don hapoh dukan die kot. Hangta u la ïakynduh ïa ka Jisun, ha kaba ka la ong ba ka wan thied katto katne ki kot khnang ba kan ïoh pule hapoh aeroplane. Nangta ki la ïashong dih sha, ha kaba ka Jisun ka la ïathuh ha u ba ki la pyndkut noh ïa ka jingïathoh jong ka bad u Jinsuk. Ka Muhi ka la ïohi ïa ki ba ki ïawet samrkhie markylliang. Kane ka la pynpyrkhat ïa ka ba ki la ïalong biang kawei. Kumta ka la sdang ban phet noh, hynrei ka la kum tyngkhuh ïa kawei ka briew kaba rah dud. Ha kata ka por, u Hojin u la ïohi liak ïa ka Muhi bad leit bud dien ïa ka. Katba u dang ïaid, u Hojin u la pynsangeh ïa ka. U la kylli ba ka wan leh aïu hangne. Ha ka jingshisha ka la dei ban don hapoh aeroplane. Ka la ong ba kan sa shong noh da kawei pat ka aeroplane. U la kylli haei u ïong u, ka la jubab ba u don hapoh airport bad ka la mut ban leit noh. Hynrei u Hojin u la pynsangeh ïa ka bad pynñiat ïa ka sopti ba hoit dud. Ka la ong ba ka kwah ïa u ba un ïeit ïa ka, hynrei ka long pat ka bym lah ban jia, namar ba ka Jisun ka la pyndkut noh ïa ka jingïathoh bad ka la wan biang sha u Hojin. Kane ka la pynlong ïa baroh arngut ba kin ïa pyni ïa la ki nia, ha kaba ka la ïalam sha ka jingsngewthuh bakla hapdeng jong ki. Kumta u Hojin u la leit noh la ka lynti. Kham hadien, ka Muhi ka la poi biang ha airport. Ka la ïathuh ha u ïong u ba ka la duh lut ïa kiei kiei baroh bad sdang ban ïam. Kumta u ïong u u la pynjai jai ïa ka. Haba ka la shong hapoh liengsuiñ ruh, la ïohi ba ka la ïam khlem sangeh. Ha ka por step, la ïohi ba u hero u la wan ban kyrsiew ïa ka. Te paralok, khublei shibun ïa phi baroh ba phi la peit ïa kane ka khana, bad wat klet ban like bad subscribe. Ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka part, khublei shibun.